khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President Rangbah Duh jong ka Hynñiewtrep Youth Council Central Body u la ong, imat wat u ksuid u la ngiah ban peit ïa ka bamsap ka bampong ha ka jylla ka jong ngi ha kine ki san snem. Ïa kane na ka liang jong u samla u Robert June Kharjahrin u la pynpaw haba kren ha ka jingïalang ka HYC ïa kaba la pynlong ha Riangdo, West Khasi Hills, ban pynshai sha ki paidbah halor ka phang ban jied ïa u nongmihkhmat. Mynta kawei phi hap ban rai, la phi pyrshah casino ne kyrshan casino. Hato kam dei u Jim Sangma ba thmu ban wanrah lai tylli ki casino? Hato ngi thok ma ngi kata? Phi tip balei u Conrad Sangma um nud ban leit kem ïa kito ki pulit Assam kiba la siat ïa ki briew jong ngi ha Mukroh? Namar balei ki dei ki pulit Assam? Mano ba ïalam ïa ka Assam? Ïalam u Himanta Biswa Sarma. Phi touch ïa ki pulit Assam, tang ma shu kem uwei, kaba ma ka long ka ED lane kata ka Enforcement Directorate ka la wan raid ïa ka ïing jong u Conrad. Namar balei? La jur than ka jingshah kynnoh bamsap. Dwar ksuid kato ka jingkieng. Katno ka pisa paidbah ka lut. Ki ong ki dwar, ka dwar ksuid, don ne ym don ksuid, ïa kata ngim tip. Hynrei haba ong ka dwar ksuid to shu buh beit ba don ksuid. Imat wat ksuid ruh la ngiah ban peit ïa ka bamsap bampong ha ka jylla ka jong ngi ha kine ki san snem. Namar balei? Ka jingkieng kaba kit 40 ton, da ïaid ki trok high level 80 ton ruh long. Ki trok jong ki low level phin mih na khlaw la shabat. Ki trok jong ki high level da sangeh hangto ha Secretariat ha ryngkat u dewïong ruh ym don ba bat. Ngi thok ngi kata. Ka dwar ksuid kaba ki kali jong ki paidbah phin ïaid miet than ruh ym long. Pynïaid ïa ki trok jong ka high level baroh shimet shimet hangto jingkieng dwar ksuid. Bapli ksuid ruh thut thiah pynpra noh tu ki jingkieng. Ngi la jem rngiew. To mynta ngin rai da ka rai rangbah ban ong ngin klet ïa ka kiad ba ïoh, ngin klet ïa tu ki pisa, ki sbai kiba ngi ïoh shisien shi bnai shuwa ka election, ngin klet lut ïa baroh, ngin pynshong nongrim da ki mat ki jura, ngin pynshong nongrim da ka hok bad ka jingshisha, ngin pynshong nongrim da ka lawei kaba phyrnai, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan kiew irat bad kan eh daw bad kan eh rngiew sa shisien pat. Ha ka por ba dang samla, la wan uwei u rangtyrwa uba la kular na dong sha dong ban pynbiang, ban ri, ban sumar, ban ïada. Lada dei ba ïashong kurim bad uta u briew. Ita i longkmie i la treh, la don ka shong kurim, la sdang ban ïoh khun ïoh kti. Hynrei na ka por sha ka por uta u lok u shoh, u dat, u leh beiñ leh khoh. Ka don kawei ka por la jngem kane ka khmat. Ynda la jngem kata ka khmat, hadien shi sngi ar sngi la wan poi kiba ha ïing ha sem, ki kylli na ita i longkmie, balei katu ka khmat ba jngem? Ka jubab jong ita i longkmie ka long, em phi, nga leit ha kamra sum, nga kum ïuh ïa u sabon saptuid. Saptuid. Kata ka dei ka jingjia kaba shah jia ha ka jylla Meghalaya shisien san snem. Shisien san snem ki wan, ki pynbang, ki ong ngin ri, ngin sumar, ngin ïada, ngin pynneh pynsah, ngin kyntiew. Ynda la san snem la shah leh beiñ, shah leh khoh, um ïohi syrngiew syrngep. Ynda la kut kata ka san snem, ynda la wan ka por ban pynkylla, namar ba ïeit klim palat ïa uta u lok, i ong em, ba shu ur jied biang ïa kajuh sha kajuh. Na kata ka daw, ka jingsneng na kane ka jingïathuhkhana lyngkot barit ka long, Ngi wan pynbiej man ka 5 snem. Bad ki shah pynbiej ruh man ka 5 snem. Na kata ka daw sa mih ka rai eh daw campaign. Na kata ka daw ka HYC ka ïeng rangbah juain ban ong, long katba long, jia katba jia, ngi ïeh ha ka jingstad jong ki paidbah ban jied, hynrei ngin mih shakhmat ban pynshai na U Blei. Ki don ki riew rangbah jong ka jaitbynriew ka jong ngi kiba la kren shai ba ki politician ki pynbiej man ka 5 snem. Bad ma nga bad ma phi kum ki paidbah ruh ngi shah pynbiej man ka 5 snem. Bad ka jingkylli ka long, haba ngi shah pynbiej man ka 5 snem, hato ym shym la jem daw? Hato ym shym la jem rngiew? Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por, Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Vote for your Five Star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai. Kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.